haka jinget jongi kum ke Kristen hadin jong ke Good Friday ka jingyap ka jong Jesus Christ la daw Jisu ulayam bat la tep yau bat ka kut no tangkat to ka jinget jongi ki Kristen kan nom don jinget per bat ki way bat ki jinget hakane ka pertai Rai mangi kum ki Kristen ngi don ka jing kermen ya ka jing im ka babam jukot u Jisu ula syayap alor jong ka ding pna Rai hasua baun yat lingba ya ka ding pna ula ong ya laki jong ki senran ba un samipat hagas ngi ka balai bat ka ni ka lajia da shisha haka jingim ka jongo hagas ngi ka balai ulami pat na kibayap u Chris u Jisu ubangi ngi syakri ulong uba im bat u yai im shabam jukots ka jingi per ka bakraw tam hapreng ka jinget Kristen bat ka jinget jong ki wai pekeniam haga ni ka pertai kadai haka jing mi pat ka jongo Jisu Chris ladau Jisu Chris shim lami pat ngingim don ke jinge per bat ke wai kiniam hakan de ke pertai hendrai ke jingmi pat ke jong Jisu Christ ka walam hangi ka jingkermen jong ka jingim ka babam jukots ka walam hangi ya ka jingkemen ka bangi ap khmi lenti men bangi dang im hakan de ke pertai hadu bangi nye shem bat utrai bat ke jingmi pat ke jong Jisu Christ kadai kabajia long haka history kalong historical kumba yau Jesus Christ la penmi pat na kibayap kitu baro ki bange jauh kin yo mi pat syaka jing mi pat jong ka jing im ka babam jukot te para bange bat ki lok baro hakan ni ka celebration ka jing rakhe jongi ya ka jing mi pat ka jong Jesus Christ tongin im ka jing im ka jing im banlong ka sakhi hagan ni ka pertai ka badum bat ka bakinsha bo Chris u blai bangingi syakri ulang u bayai im syakibam jukut bat kibam jukut dai tangha ka jing mi pat ka jong Jesus Christ ngi don ka jing kermen ya ka lawai jong ka bam jukut u blai un kar khu ya pisi ka de amen